ke hima lau ma ka don sepat ka kum ka wa ka om jong ka jing im ka ba pernai kum moling kat kami na ka khet ke jong blai long tin jong blai bat baro aleng jong ka ta ka wa ka don uding jong ka jing im ya ka bo adam bat kim kila du no ban pam yo so jong ka jing im dai manga man phi ko kilo pi ngin yo pam yo so na uding jong ka jing im ka hima ka jong blai la da kila yo ya ka jing im bom ju ko jong blai ba lo ma to sek so ba don na ka khet ke jong blai how ha ka di ka wa ha baro aleng ni ka wa ba don wa jong ka jing im la ong ba uni u sei so bau don du khat ar ngot ke ar dai ke jai so ki ba mi nau do so nau do ding jong ka jing im ki sa jong ma pen khe ya ki ke jai ben real ha ka hima ka jong play o lo bi e khat no ka lo sno tanat ha du kat ta ka tang in pai ken ban dai tang ka ta ka kan ro jong ka nong ba ka hima peneng ki don du khat ar dai ki mo ko dor ki bla pan itanat tang ya ka kan ro jong ka hima ka jong play kan ro jong ka hima ka jong play ki ni ki jai mo ko dor ba ki long kum mo jasper ki long kum to ka sardios ki long ki to kum sapheros ki long te khai so like but ki wei king ki mo ko dor ki bla pan itanat ya ka kan ro jong ka hima ka jong play ya ka kan ro ya ka tong ba ka jong play namak ta lo bi ha ka por ato don na preng jongi bagila de pen khe sha la ka jong ka jing him ya ka bagin late no sha pen ba du try u jisu la janwan ha ka no ka por ba unwan la ngi la long ba pen khe la ka jong ka jing him ngin ya late no ken ba du try jisu ngin hab ino no ya ka nong stoin ngin hab ino no ya ki ni ka ri ka bangi don wala de ka ri ba id ka khasi ka jang tia ka jongi kan sawan ka por bagin hab ino no ngin la ban benot ma kan sawan ka por bagin late no na de ka thai and then along pin na do man ne ngin hab jet ka wei ne ka jakka shano ka pom ju ko ka jong pi ka de thang ka wei ka pleng ba ka ar ka de ka tu jot ke u pol ko bo phiu jong play ong kom ni ha ka bala rong u ha do lai ma ka pleng ha do paradise la let ken ko bo phiu jong play pa ha ka to ka por kat no ong kam ni ya la ka jong ji ma la puli nak ar ko rin no san ko ban riu nyo phila ban lap na ka tin ka jong play ong kat ba ni dang shong na ka met ni ya shong khat no now try upong kat baginang shong ha ka ne ka met ni dang shong khat now try kat bang idang shong na ka met ni dang shong khat now try o ha du kat no ka long i thang ni ka priu jong play upong la kwa ban lek no ban ino no ya la ka jong ka met ban i mi no ka man sim yo ban lek no show try om ban nut shu ya la ka jong ka met om ban nut shu ya la jong ki ba hi nga sem om ban nut shu ya la ka jong ka ri ka jai pen riu ha ka po jong po la po sol na ma lo priu ba ban kre oma kat bang idang shong na ka met la ya shong khat no now try ba ka khot ka ban nyaw na ar ko rin no ba san la ong ko me nga kham sno ba ba nga lek no na ka met ba ban yo shong ne no ba try o nga ka ba ba ino